pynmih ïa ka recruitment. Ka sorkar kam pyrkhat jylliew ïa kata. Kumno i khun samla. Sar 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 tang ka dei kawei ma. Lada um lah ban pyndep ïa kane ka recruitment, balei kan pynmih kane ka recruitment? Balei pynmih? Ngi burom ïa phi sar. Ngi burom ïa phi. Ngi ruh ngim kwah ruh ban leh da kaei kaei ma, ngi kwah da ka long ba dei ba ka long ba dei. Hai, ban leh tu tu ma, tu dei da. Ki samla thep kam pulit ki la ïakynduh ïa u Myntri ka kam poh ïing u Bah Lahkmen Rymbui hynnin ka sngi ka 8 tarik u Naitung ban pan jingshai halor ka jingslem ban pynmih ïa ka result wat haba ki la dep ban thoh ïa ka exam. Uwei na ki samla ba la dep thoh ïa ka exam kam pulit u la ïathuh ba u Bah Lahkmen u la pyntip ba ïa ka result la dep biang na dong sha dong bad yn sa pyllait hadien ba dep leh ïa ka roster system, la ïakren ruh ïa ka rta thungkam bad ban pynbun ïa ki kam. Kaba nyngkong kaba ngi la ïakren hangtei, ma nga ine bad ine lai ngut ngi la ïaleit hangtei, ngi la ïoh ban kren markhmat bad i Ma Lahkmen Rymbui. Te i ong ïa ka result la dep pynbiang na dong sha dong bad yn sa pyllait hadien ba la dep ban phah ïa ka roster. Namar kane ka long ka order na ka High Court. Te kaba ar ngi la ïakren hangtei ban ong ban pyn-extend ïa ki post, ban pynbun shisha ïa ki post. Te hynrei i ong ba ym lah ban leh ban pynbun ki post. Kito kiba la dep ban apply 2019, ka mut kan ïaid ka recruitment hi, kan ïaid beit katto ki post kiba mynshuwa. Katba kito ki post kiba tam yn sa recruit biang lane yn sa pynmih thymmai biang hadien ki da la dep kane ka barim kaba mynta. Kata ka dei ka point kaba ar. Kaba lai pat haba ngi ong ban extend ïa ka age lane ban pynjlan shisha ïa ka rta mo, namar bun na ngi kiban sa la long noh kiba la palat ka rta jong kane ka Meghalaya ka police. Te i ong ba ïa ka rta ym lah ban extend namar ba haba ïadei bad ka kam force ne kam police i ong ba donkam ban leit sha ka under jong ka training, ta ka daw i ong ym lah lei ei. Te kaba saw pat ngi kren shaphang kato ka jingbakla jong kato ka MPRO exam namar hangto ka katkum kato ka, you know, katkum kato ka question kaba ngi ïoh kato ka sngi ka long bakla noh katkum kato ka notice kaba mih. Te i ong ïa kata in sa ong sa pynbeit pat. Tang kata ngi ïoh ka khubor na i Ma Lahkmen Rymbui hapoh kane ka sngi. Te ka rai sa ka shong ha ka jong ngi mynta ngin leh kumno. La ngin ïa protest biang hadien shi sngi ar sngi lane ngin ap ha kano ka rukom.